Sngi Hadien bu MDC ke jirang MDC constituency ba Victor Rani ula Phet na National People's Party NPP bat peniso syo Congress ha janmit khalai trek no pra achap saw ula pha XCT syo Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba peniat CM ban pentep ula Iehnoh ke kam kum Executive Member ke Council ya kecingwan peniso jung ba Victor la priang buram kharwai trek no pra achap saw de kinongelam ke jirang Block Congress Committee ha kecingiran lang kinongelam Riboy District Congress Committee ha bernihat Riboy District. Uba Victor Rani ude MDC bela job nak seng Congress aus nem arja khat saw, badai aus nem arja khat khandai bu lami no nak seng Congress, bad peniso pat chaka NPP, bad job biang election MDC. Uba Victor bela itu bakadaw ba penlong yu uban mi no nak NPP, kani nakadaw ke cingle lendet kinongelam ke NPP jirang block, ha kepala syurai klem ke cingtip langcung uban penduk tiket no yu nak bentak election MDC, jong nem arja absan. Kani khubor Iehnoh kam executive member ba Victor kelawan ru tangkat tukane por Hadien bagi MDC ke Kongres kata ba pensingan NCM MDC ke mokhar pentor omkra berba Rani V Lingdo MDC na meliam ru ila wengno ke jingkershan ke executive committee balam khmat ke NPP ha council haswa ke shiti weng jingkershan ke executive committee kila mi shwa ke shiti na ki arngot ke MDC ki bala kedau ba kila resign shwa ki kam ba ki bat kata ba pensingan na kam ke deputy chief executive member bari pej ketenat ilaka bat kiwepat baru baroni na kam kum chairman ka advisory committee ka council kidaw bigil ai bigi haban resign na kita kam kalong namar ka cingbatha ki bor bahalor ka party congress ha Meghalaya Habatien pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka Sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya